Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hagini gisngi hadin baladap ke jingnyo vote sa ka election ka yingdor bartawan ke jela kalami ka kenrum ka jingtaw ya ka sorkar batmai. Ke NPP wat la kadai ka seng ka babuntam ki MLA kata hadro arpu henreungut. Layok jingkershan na arngut ki MLA ka BJP, arngut ki MLA Clemseng, bat arngut ki MLA ka HSPDP. Henry kaniru kampat isyai thikna namar kalami sa ka jingya keren bakita ki arngut ki MLA ka HSBDP kila ban phai din no. Sa kawai pat kaliang ki don haduk khat waingut ki MLA ka UDP, mar sangut ki MLA na ka All India Trinamool Congress, but ka Indian National Congress, saungut na ka Voice of the People's Party, but arngut na ka People's Democratic Front. Namar kata na kisan po kundaingut ki MLA kumbakalong menta, lai po arngut ki don hakaliang balayalam na ka NPP, but arpo hunyongut siya kawai pat kaliang. Hagaying nor bartawan kabadan hado henry pongut ki MLA, kano ka seng ni kinhon kadon kampalat lai po waingut ki MLA bantaw sorkar. Hado batho ya gani ka khubor day tang ka kinhon NPP, kabalalat ban kamtaw sorkar hakmat ulat ka jelna, bat ulan ulakot yo konrat sangma ubadayo nongelam ki MLA ka NPP, ban bam smai haka nyotrik ulber arajar arpulai kumu menteri rangba batmai. Henry ka kamtaw sorkar kampat kot tanghang ta. Katkum kikindon jong keriti sensyar, ukonrat undon kam banya tenju ubor hayeng dor bar thawan hakasngi, bat kapor baan sabo do ulan. Ukonrat unhaban peni ke jingbon pat ke jong u hapo ke yeng dor bar thawan. Nakaliang ulat uladep ban pensmai ya Timothy di Shira jong ke NPP ban long kumu lampang basipor jong ke yeng dor bar thawan batmai. Kakamram jong niu MLA balarang ba kalong ban pensmai ya kisan pu prangut ki waipat ki MLA hapo ke yeng dor bar thawan. Nalor kata unhaban penyat ya ki election ban jit yo lampang bapura jong ke yeng dor bar thawan bakhat wei ke jela. Yo lampang anhap ban jit de ki MLA na pedeng ki MLA. Ladadon arliang mamla kita kiliang kinsei ya ki kertong bat kandon ke jingtap vote ke ba ampau pat ba lani da kata ke baong ke secret ballot. Ke election ban jit yo lampang kan long ke badan kambahan ke benta ke kinhon NPP hagawai kaliang bat ki wai pat ki sengsan perthai ki badan syakawai pat kaliang.